ki khana ke long ki balului kumno kin ong em haba kim tip bakatu ka kam kade ka babakala hikaya ki khon chung phi nadu ka por bakina khana khanang ba anda kilarang ba kin om kan ria ashu naka kade ka jingi tho khana ka banga kwa bani tho ipi mata kasi ka long ka jingi tho khana ka bas ngau ma ba ladang na ong ya ka ta kentin haktim knar chungi ka parom ka wa pan pars ne i aga krem pharang kin ong ghost bomb Tito klan pala no eya ka por pigi wan ba direct sa kabanta jong ka jingi thu khana jagi mtaski Henry Hashwa jang ta la fidan long ki ba thamai ha ka ne ka channel jagi wadam kle ban subscribe ya ka ne ka channel jagi namar kum kini ki jai video ki jai awareness program na ka por sha ka por ngi wan rajpi so on your notification bell khana ma phen long ki ba nong ko ngai ban yo ya ka khubor na ka ne ka channel jongi to mentangin poy sha ka story jagi mtaski Kane ka jingi thu khana ka banga kwa bani thu phim ta sing ka de shapang ka wi khana padang hendrus nam karta okay nang mata ka jing suk jungi ngang ai karta yang ni ka khana ka iwa ka long ka khana ka ba tips ngi ba ka long ka khana ka ba smart ka ba sting pat ka long ka ba active ba ha baro kilyang la school ne haying maniru la ki kimi ki pa le ne kinu ki ba halor jungka ki pha ka me ka kam chukan tai ka le ya ka kam ta ka jing kmen kalong ka khana ka ba bhabru ka ba iskuin bhawan pe man ka jarmet ka ile kai bar ki parlok jongka hangta hajan yeng jongki hi hamadan bol ikmi ki pa jongka bar ki hemen jongka ki ik bhaya ka ki noi ka jongka ro ki ik bhaya ka namar kalong khana ka ba smart bar kalong khana ka ba active bha school ro haying maneru kita ke nongilam jongka ta jing seng ki ik bhaya ka mar kalong ka ba shalak bar ka bomjul ran ka jushimenta hakki bon ki function ki ba ki jupan long haying mane bar kalong ru ka khana ka ba tip bhaya ka akor bar ka burom ki ba halor bar kumta hiyat kita kisngi ki por jongka hakawe ka janmet katpa kirang ile kayang ta hamadan bol dono we ubriu ubasa hajan yeng jongki hi ukhot ikita khana na wan shu but man ka por ba ukhot ikita khana ki smart ba ban wan shu mar ulong ubriu ubas bun uju ai jingbam ya kita khana hateng haba thet jingbam u ai ki pesa ya ki phor pho ban le the jingbam nang ta nan dukan hajan yeng jongki kumta kita ki khana ki i ba ya uta ubriu ba usbun kumta uju ile kai uji kman bar kita ki khana ki khot i ya uta ubriu umma Uta umaru jumis man ka janmet uwan na jakabala uwan kloy syata manan bol bani lekai bar kita ki khana ujuwan ra ya ki bol nang ta ki tiar lekai bo bonjai bar unang bahaban sna ya ki tiar lekai na ki ding ba ki se uni briu ulong briu wajulit la shabar snong bar uwan tang teng khat sta ka snong jongki ti ha ka we ka janmet ka ba ikan cha briu bha ha ta ka snong jongki ka iwa rangkat bar ki perlok jongka ki lekai hangta hamadan bol ko majeu lekai man ka janmet bar kat ba ki dang lekai hangta uta umaru uwan Bat usyong hagi benta ki bakham kandong jong kata kemadan. Bat ukhot ya ki iwa rengkat bat kita ki pelok jengka kindon kumbasan ngut de. Baru ai pisai ki lai phot ngka ban thet yomi. Ta ki kena daga jingkeman ki mara sedukan bagi thet henru tli ki yomi bar ki wanra bar ki ai hau tauma. Ya kita ki samut ki pelok jong ki iwa u ai maru uwe yomi baru ong ki khilet ya mentah. Bat ka iwa babli ko are mama yenga phim ai yomira takasngi bat uta ubriu ong hiya phingan ai artli ale shong ja hajan jonga ningani tho khana phi ka iwa babli daga jinglului ka wan bat ka shong hajan jong uta ubriu bat ukhot yaki wa alingan thumi phi bat ngani tho khana arta phi bat hangta uni ubriu bolong kum uksuj ban ye tho iphiru le ran ban parkhat usngoma bat hangta ule yaka kam snyu yaki iwa babli bat anda ula dab ban le yaki taki kam snyu umaham yaki iwa baru ong lada payetho hangno yakne kam bangile menta ngan sa penyap ya ba barki iwa ha ta por kayam pada jingpang ha kamet bad ha kamet sim ubat yakti jong iwa spak bad uklem alat yaka bakan le shiki pelok jengka bad hadin ka tunuk por ukro yaka daga jing i baru ai yaka yaka jingbam pekiti ki pelok jeng phi ki yo tangku we ki jingbam henre ma phi namar panga i ya phi ka ai phi ar le ki jingbam phitip iwa ngan le jaka bala menta bad andang lawan nanti ngan thi di phi shibon ki jingbam waram yam shumo wana mitho hangno yakne kam ka bangal le ki wa bapli ha ka jing lui ba ka jing ting ka le ying ka khamnut na yetho hangno yaka kam ka ba le uni ubriu kmi jong ki iwa ha ba ka yo i yaki iwa ba ka shong sha kantong ka khana ka ba ju kran sai sha ka khten ka bamju sange bang kran tang shi minute ro henry menta par ka sam jar ba ka shong sha kantong ha ba kmi jong iwa ka khot iwa wan ne ja yu phi khon ka iwa ka sam jar ang kham ja me enda de ka por bam jamit ki iwa ka bam tang khindet ka ja ka lek no kmi jong iwa ka la phla ya ka ta jilong jong ki iwa ka bodin ni ka ong balik khon pis ngau shitom ne hendri ka iwa ka shus ngap jar kami ka bapli ka dap da ka jingi ya ka khon ka kadup ya ki iwa hangta ka iwa ka yam ka ong me waram khata ya ka met jonga ka pang ka met jonga bele jia yu ya phi khon ye tho se me jing phi jia ayu ya phi khon ki iwa bapli ka yam daga jingting pat ka ong me la dangan ye tho phi phinsa shot yanga khon phi de khon be jonga bale phi ong gumta
ye tho inga phile ayu nganam sho ye pi bat ki iwa bapli ka bom tip ya ka hok ya ka pop bat ka ong mei ka pang ai kini ke benta jong ka met jonga chia ayu khon pani pala sop ti jong pi ka kami bapli mar sem plet ya ka sop ti jong ki iwa ki yo i ya ka snang ka patar khong ha ta ki jan po jong ki iwa ông gia ayu pi khon phi or ne gia ayu pi khon ye tho inga gia ayu pi khon bat ki iwa bapli ka yam artat bat ka ye tho utu briu mene u ai nga artli ki yomi bat ule kam snu nga ka kam snu ayu khon ule uta briu pi ngam not ban ye tho me la dang ye tho utu briu un sapan yap nga ye tho iwa ha ime jung pi waram ting iwa uta briu un om yo ban shoi pi nga dan ngang ni dan ipa jung pi hang ni ki dan hinman jung pi ni no ban rung ha yen jung ban shoi pi ye tho iwa je ayu ye pi mene utu uma u ai nga art ki yomi bat u khot nga ban shong hajan jung hadin nang ta u thum nga plit ya ka sopti jonga bat u lao ya ka patlun jung kamei ka sang thu ada por ka yam da ka jing jaw mat kong ye tho inga khon mano ta briu bat ka khot yo pa jong ki iwa bat ka hinman jong ka iwa bat ki iwa kai tho ba de utu uma ba ju shong kai bat ngi man ka jan min hang te matan bol le wut che yeng jong ta briu man le wat ya ta briu henry kim lap shu yu yeng namar u le che jaka pala jong bat u wan tang chi sen le ni arsen chita yo che yeng jong ka kami bat u pa jong iwa wut ki le cha police station ban complain persya ya ka jing le jong ni briu bat hadian chita yo tela yo kem ya uni briu la register kis persya ya uni briu bar hadu manta udan tun ha po jil bat ka story jongi ka kut no hang ni bat ka ka jing sneng ka bang kwa ban ai phil lang ba ka ni ki video jong ak palang khot pham ta ka si ka long ka perthei manta ka long ka perthei ka basnyu lada ki khon jongi kim tip ba ka to kam ka ba ki beru ki le ki ka long ka basnyu kum no kin ong em nakat ka daw hikaya ki khon pin nadu dang khana bat anda ki larang ba kin om kan ria shu na ka ni ka lesson le ka jing sneng ka bang kwa ban ai phil lang ba ka ni ka jing tho khana ka balang kot ka de ka good touch and a bad touch ka ni ka jing jia kam jia tang ya ki kan the wat ki khon shenrang jongi ru ki la mat ya ka ni ka ju ka apot ko bala mat ka iwa te ka ek badon kam yangi ban long ban hikaya ki khon jongi chipang ka ni ka good touch bat ka bad touch ka ka ni ka good touch phila ban ka linga ka jing kudup i jong ki kimi ki pa yangi lane ki ba hayang hasam jongi ka ba pan kamen yangi kata ki khot ika ka good touch ye tho ki khon jongi ba ki ni ki banta ki bangla ai dak sa ho ni ki long ki banta ki ba ki bru kim ju de ban kata lada ki bru ki kata ye ki ni ki banta jong ka bat jong ki khon jongi ka de ka bad signal hikaya ki khon phi ban ong em hikaya ki khon jongi ba don ki bru ki ba kata ye ki ni ki banta jong ka met jong ki don ka bor ban ong em bat lada kita ki bru kim ngai bat kim sanga ya kita ka jing kata jong ki hikaya ki khon phi ban perta jam yerap yanga bat mi no artat na kata jaka kanya ka topik ka de ka serious topic bat haba phi hikaya ki khon phi ya kanya ka topic wanam kran phasiaw ha ka skor jong ki kran jam khnang bakin feel safe bat kin ye tho phi ke ka ba jia ha ka ji im jong ki hikaya ki khon jongi ba la don ki bru ki pan i ki dur le ki video belong klem akor ong ye ki pan ong em kane kam de yangi bakan pe hikaya ki khon jongi mangim ju de ban pe ye ki video le ne ye ki dur ki ba ki bru ki lao ye ki sopti jongi hikaya ki khon jongi pada ki bru ki lao ye ki sopti hakma jongi pat ki pan i ye ki banta ki balong klem akor jokam bat jongi pet na ta sendon lada ki bru ki bangim itho lada ki ai jimbam le ne ye ki ai ye ki pisa yangi le ne ki ai ye ki no ki tiar ki ba kodor wanom ju shim ye ki nama ka de ka bat signal lada don ki bru ki bangim itho ki bat yangi bat ki ong wanala ada phela ngan sho epi hakum gut por ongi khoj phi ban halla bat phetnos don nak to jaka kan ma par por kani ki chi kai ka lok ka ba kong san ne ngai scam ba phela yo ki chi kai na kani ka channel jing tas ni phela ro ban search na po jong ka google haga ji de ba kani ka good touch bat ka bad touch kum ban hikaya ki khon jong phi ngin second do epi haku pat ki videos na ta fidan long thamai waram clip and subscribe ya kani channel jing ni bat kum kani ki topic na ka por shaka por ni wan raj phi to long phi ki ba hosiar na ma kani ki sngi ke long ki sngi ki bas new bye bye stay safe god bless you